Hello, perlok warong apa yang sobai pi sa sin hagane ka channel ka jonga da ka jingkar parit ka jonga pi baro ka page ya kane ka video sngo pha ban ai ka jingkar chan ka jong pi da ka ba pi share like bat subscribe ya kane ka channel bless bun ya pi baro ka page ya kane ka video kamlong ka ba bha habangi trei kam la ne ngit le kano ban bun kam bat ha ka mobile namar kawan ra jingma pet nuksa ya kene ka video une ubriu kat ba udang tregam hendre ulas ngap earphone hadu banda ka keti hadu banda dekut sapet ya kene ka video hadu banda kut pensa ima sisa hadu kata-kata kata-kata nga kentu ya pi baro ki bapet ya kene ka video ngap ha ban share lem ja ki parlog jungpi namar hoj habangi trengi kta ladangi pendon kambat ka mobile ha ka juga por ka wanra jingma sisa yangi namar bunsin ngilakum perkat tang ha ka mobile namar ngim bushu ka jingmut ya ka kam takadau ka don jingma yangi kublai sibun ya pi baro ki bape ya ka video insia kendupat next video.